hang ni. Kakong Mary June Marsing, President ka Meghalaya Asha Workers Union, kalapan pawe kajing sengosi, bar kajing sengolingo ka bakraw, halor kajing keren lapla, jong kakong amperin lingdo, hakabede ba kajing trekam jong ki Asha, dak baong, baka samoy trekam jong ki Asha kadetang arsnem, kat ba ka sorkar lingba ka National Health Mission pan, kaong baya kinu-kinu ki Asha ki bala trei palat shipausnem, kan aya ka bainong ka ba arpo hajar tingka, kawai-kawai ka Asha. Katay kanong yalam jong ka MAWU kalabu jing keliru, ya ka menteri ka kuat ka kya, dak baong balada ka samoy trekam jong ki Asha kadetang arsnem, ka sorkar kadai ban pha kloy-kloy ya kita ki kendon trekam syak MAWU, kenang bakin tip ya ka jing shisha. Kalau ongru bahadin ka jing ya ki jong ki Asha, ka menteri ka kuat ka kya kala kendu ya menteri rang ba banyak keren, halor ka jing dawa jong ki Asha, handai ka jubab ka bami na kadai ka jing ya kendu jong ki, kamsyam na penhun satya ya ka jing kwa jong ki Asha. Kumta na kaliang jong ka union kala syem ya karai bakin yai dawa, nakapor syakapor, baka sorkar, kadai ban aino ya ka hok kat kum ka jing trei, kinong trei jong ki. Kejong ka kamram kumukpa da ka bai senran ya la kejong ka pen ha kejing ya rani. Nang to nang tei na MCH ka dadu ka ne ka jaka ka bangi gi don hang ni. Ngai khop nai ro ya ki AF ki jong ni. Ki balang ki kini ki jong ni. Ki balak klai ka ne sim ban kalam ni ban ya senran ya gi ha ka ne ki ka ba menta. Par kum juru ya ki parlok ki badai ki nong tho kubor. Ki balaya don ren ka bat ni ha ka ne ka por. Ka dei dei ba ki jong ki. Ba ka ne ka kubor ka jong ni. Kala ba sa priang Syakimai ki jaka ba baro kintip ba ayu ki Asha jong ka West County Hills kile mentakut ni hapo penonton. Deha ka kan jong ka Meghalaya Asha Workers Union ni hang lenga yeng ban aya kesingkran. Kami ka Pitrali ka ba menta ka ti ka dai fungsi benta ka jingbom sloron jong ki Asha halor ka jubab ka ba liyo na ka state government. Ka West County Hills Asha Association ka penanya ka ne ka Pitrali. Habis ke jinjo ya ke semua nak ke state government ke bangsa ke penhen ai ruam ngai ke ke bagi Asha dia kalau ke pensang si hado kata ya ke dono ke toki habis kami jinjo ka Meghalaya Asha Health Meghalaya Asha Workers Union mereka bat health minister dak mai health minister ila kula banaya ke jawab habis ke jinjo meeting mereka tak usiam ngai hakan mereka rekat kum ke jawab kalau mana kalian coba government kakek respons AAUM ya kecing dawa joki Asha baca syuro kaya itu bagi Asha kita apa yang kecil lo kau tahu hakai health minister jungiyong bakar ta bagi Asha kintrai kadai kang arsnem dainem wasnong linggo bana health minister jungiyong ya kene guidelines kabawang bagi Asha kini bantrai Asha kang arsnem lada kadang kung kata guidelines nakaliang ka Meghalaya Asha Workers Union ni kan padia health minister bain so baban pa marber ya ka Asha guidelines ya ka Meghalaya Asha Workers Union bayin setiap bagi Asha dong ikire iban play kang arsnem lada kadai kang arsnem balai pat kaya na cem namo ya kene disikli balai kaya na cem pan ka ai ya ka golden handshake ya ki Asha ka bawo tanno ka Asha ka balla bang trai hadir si pongnem hadir jong ka si pong hadir si pongnem ka jing trai kam ka ka lada ka sok thai ngin ai da ka golden handshake ka ba arpau hadam hato ka ni ka guidelines so ki health minister na ka ni ka guidelines so ka ina cem na ka yang jong ang control I health minister ron ki Asha ki na bang trai asnam kaya na dapat ka ong ba ki Asha ki ba trai hadir si pongnem tam kin tayo ay ka golden handshake ka ba arpau hadam ka Syoro, wasna ulungo bali health minister dungi iklam yo iya kecing trai shitong ke joki Asha. Kaya kumani snose bagi khod ya ki Asha bagi dai ki nong trai mon ko ba. Ko ki parla Asha ba in hato na kaliang jong pinang laban priang ma pidai ki nong trai mon so ba. Pinang trai ya ka kam klem ban ba ya ba dia. Ho ini so Barang yang nak jamin sem macam kiri di para beliau. Yang cuma bon jamin sem beliau cuma konon. Nama kerja syakri yang beliau kalau sih kita kerja syakri yang beliau. Mereka foto babam dan mano bala bandim klem namam. Kiasa kita angkat po kita kan kita angkat babam. Lala ihal ini tak lagi
nang khot ya ki asa ba ki dai tang ki nong trai non so ba soba ai da uadi ya ki asa ba kat sa ba kin yo free kim yo ban ne so ba kim show kali kim yo ban show soba klan na don kam ban siu ya ka bai kali la da ki don kam khau kim le chim na po ki du kan kim don kam ban siu ya ka bai khau ba kim yo mon soba la da ki pas ko le ki kon ki ko ge ban priang le ki kon ki jong ki klan na don kam ban siu ya ka bai kon ngas lo ba no ki asa kim la ban trai mon soba si sem na ni dang dai ki priang ni dang don kam ban bam hoi ni priang ba ki asa ki dai ki dong trai incentive ki dai ki dong trai incentive ki jong ene chem rai ei ka na ka liang jong ni dawa na ta ka long ba ni dawa na ka state government on dai na ka ene chem kumba sa ki rai ki jama ku ba ni yo i ba na ki dai sa positive i president jong ka sikem i nang pa ka notification ka ba siam jong ki u ai sa ki asa jong ka sikem ba ki siu shi power ta ka shi balai from the state government lada hati kim gila ban siu shi power ta ka shi balai ya ki asa jong ki na ka state government why not in Meghalaya kim la ban siu ya ki asa jong ka Meghalaya state ki claim na wa pala ki ka bar ka ba ka sarkar kala ni claim na mu dar hero bare shi ka tu har ka sinda wa ka to ni ngai ka en ka bang yo from ba ban keu ya ka sin siu to ki asa ka kom ka dor ka ya dei bak ka juk ka ba mata ngai ka en ka bang ni from state ka state government jong ni kadang kaitan ya ki asa bak ka pelang ya ki sang tum ki dosin nama ka ki dong ki chang na baro ki department ki badana po ka state ki sinyang ka ki khanya ka cha ki asa kabba ya ki ji seo pat ki dia swaba lang na ka Meghalaya asa wa ka chi joni kabba ka state government kampat penhon la ne kampat pelorong ya ki jingdawa jong ki asa ki badana po ka chatri jong ka Meghalaya asa wa ka chi joni ka union ka la chim ka ta ka hai bagin yat da ka independent sai ka hado banyan da pha ko wa ko moi la da ka don ko chim pen kala re ya ka ba tai Setiap lo cakap bagi asa kita don hak serai. Komisi Bentang nak kalian jom kami Meghalaya asa wakil senior. Ngapain ya kita dapat nak kalian jom kita kan slow ki rangka slow ki secretary slow ki komiti jom ki slow paper ki zem sabla baba ro ki pada nong song slow. Bapin sama apa nai ya kita sang ki jom pi ya ka asa ka jom pi dak bapin ya sa si jom ka asa kampat la bantrai.